Kejanmet ke besuk ke berkemeni pi bara. Ngai ngu yo BLEI pengiok yang sejisin ban pelong ya kini ke program. But ngai ngu yo BLEI ke jingdon rengkat jong hagini kita yo barak sita yo ba uleri la sumari ngi bolu pendap ya ke jingdon kam jongi. But hagini ke por ngi pediang sengau bahai pi barak cha ka EVANGELIO Women's Program ban yok sengau ya kisur jingduwai bat kijing keren lengkot hagni kapor ni ai ko BLEI pi haga kerteng ke bathiang tam bat ke badan por jong Jesus Christ hasywa bangin yok sengau ya kisur jingduwai bat ya ki khubor lengkot hagni kapor tongin lang hau BLEI haga jingduwai bangin penkentang yalade bat bangin penkentang ya kini kapor ayu BLEI udon ban keren hapadan jongi lang ba kini kisur jingduwai bat lang ba kini ke khubor lengkot tongin lang hau BLEI haga jingduwai ko kpa jongi ubah beneng ni ai ngo ye me kan ran ya ke jingdon rengkat jomi ke jing im jongi bat ke jing le bah jomi ke jing im jongi turai ni kapor ni duwai pamen penkentang ni kapor pamen penthali ki dok nut ki jingmut perkhat jongi ayu men keren hapadan jongi lang ba kini ke khubor bat kisur jingduwai turai ya lam ni kapor bat penkentang ni kapor doman sim bakoi jami sim krat ngi IT sim met bat sim bat penkentang ni kapor kaburamat kecingok ngi asmi bagi ni kapan gadem kertang Jesu amen hak ni kapor ngin yok sengau ya kisur jingduwai bat ki khubor lengkot lâm da đây cái jing it cái kateng jong cái jingduwai udah jit ya la jingnya dei hulum ko kota batinja hang ta bansha namar jong but kisim kin hair lam da day the jing neng long tang pu riskan dan jing kemen bagat dani lâm da đây the jing what la ha jing ya mungkin ma yudakan hasenda the jing
Bad kisimkin om he Landa day da jing Neng long tangku Rizkan Om dan jing kemen Bagat gani Lemda day da jing Lemda day da jing
kong ngapan pau ke jing sngiu lu ke bakrau yo BLEI try jong kimen ba try jong kimen sim ke jongi wala ha bedeng kini ke jing ke bangi kendu ha ke perthei handringi yo baka kesangkti ke baklain bor bat ke badan bor jong kam shim la longkon ha bedeng jongi baro na shimru ye kalan bat ke kabu ban ai ku BLEI ye phi iwei be iwei kat ki bala ban yo sngiu ya kan ke short message lingba ke YouTube channel jong hachwa mi ki wat nga ai ku BLEI phi baro ha ka kerteng ke bathiang tam bat ke badan por tam jong no pen jongi uti sukres ti perlok pe ke benta la ni ke topik ke bangakwa ban ye share pat phi ha kan ke janbi jong kan ke sngi kadai shaphang ke jing sngiu hun ya ke bala pensyong nong rim na kasiti upol shakinong Philippi sao kulanong kerkhot ke bakat wei ngan shintang tu kitin ke ba ong kumni ha kanu ke jinglong bangalong ha katahi ngan sngiu hun ti ha shwa bangan ya shaprang makwa ban ya thu phi ko we ke jingjia ke badai ke bajia shisha bangaya lengba ke jing im jonga andoni we perlong ibom patlong kristan ide iba bahaman siem ban iba sngiu tenan shibune ide ibriu iba don lakalonggin kalongsem iba im poho bahai ban iba biang dun na dong shedom na marba ilok jong ide iba bah kamai bah kadai kedua shwa ban chia kani ke lockdown ban hakani ke chi kedu jongi ila yathu ban ila share yanga ya kijing jongi ban iong ba im don jing suk ban jing sngiu hun shisha ha ka jing im ka jongi ban kani ka jing thu jongi kalapan kendit yanga namar balai ladang apen nya ka jing im nya ka jing long ka bashabar jongi na ba isuk ba ikemen biang na dong hadong hanre pheusi kataru imdon ya ka jing sngiu hun ha ka siam kani kalongka jingli yanga ba nyapi perlu biye ba balai ngindon ke jing sngiu hun lani kamut ayu jing sngiu hun lani kumnu nginlong ki ba sngiu hun ni ki ba hun ha ka jing em uwi ru kraw jongkari Amerika u ong kumni ka jing hun ka pelong ya ubriu ubaduk ba unru spa ban ka jing bom hun ka pelong ya ubriu ubariu spa ba unduk perlu bi ye hok try ha ka jing im jongi kum gibriu ni im ha ka society ka im lang salang ka bom don jing hun ban ngin long content ni hun ya ka bangi yo ni ngilong hoi don na pedeng jongi ngim don jing sngiu hun ha ka kam ka bagi trei ikwa ban yo da ka bakam ba ka bala ban ai jing man toy shibu nyangi ubriu hi baro ukwa ban yo ya ki jing don kam ki jing don jing em khat ki ba ka perthei kala ban ai ngim hun la ne ngim long content ya ka ka bangi yo la ne ngi don menta ka subject economics kai mat ka ong ba human wants are unlimited lani ki jing kwa ki jong ubriu ki long ki bom jukut ban bom don put handring ai ngu yo BLEI lamar ni kum ki khon ki blasiu spa hau ka tin ka jong kai yangi kum no bangin long ki badon jing sngiu hun ha ka jing im jongi nila ban kali ka kini ka jing sngiu hun bat ka mut ayu perlo bi ka jing sngiu hun ka dei ka jing long ka bigi don ka jing kemen bat ka jing hun ha ka jing im jongi lada ka dei ha ka do ni ha ka man si ti ha ba ka jing sngiu hun ka dei ka ni kumnu ke ngin le lani kumnu ngin long ki ba sngiu hun ni ki ba hun
haka jing im ki jawab ya kani ki jing kali kalong kumni kabanangkong ngidei ban shania ha ublei kashti upol shakinong room kalanong kabapra khot ka apapra kahikai yangi bangin shania ha ublei bat udan ka jing tmu la ni ka plan ya ka jing im jongi bat ya ki ki bajia baro bat kumjuro kashti upol shakinong hebru kalanong ka bakat lai ka khot ka basan ko ong yangi ba om ino yangi da le ro lam ni om le landet no yangi da le ti ka dei yangi bangi kumikun basiu spa jong ban shania tang ha ublehi bar ka ba kalong bang idei ban kan mau ya ka di pna kres Filipi dan nong ka banangkong kat khot ba ruwe ka ong kumni yanga ban im kalong ukres ban yam ka jing man toy ni ban kan mau ba kumnu ujisu ulasha naka bynta jongi halot ka di pna ba dei leng ba ka di pna jong ulasiu spa yangi lama mi hip-hop jongi la penyesuk pan yangi ban ublei ba dei na ka di pna ublei ulakular yangi bangin sayo ya ka bening hatu kat ni ngin pat hun mo seke pan nginang kwa kabalai pan kadai yangi bangin klet no ya ki ki basyadien bat bangin kner no ya ki ki basyakman kajing im jongi kata kalong bangin no ki jilong ki berim jongi bat bangin pedang bat bangin bot ya kajing kai bat ya kajing long kajong Jesus Christ bulong try jongi kumba upol uong ini ha ka shiti jong usha ki Filipi dan nong ka balai khot ka bakat lai ka basaw bot ka bakat du kalong bangin don ka jing im bata biang ha ukres kanang bangin long ki basngew hun ha ka jing im jongi namari timba nadang don ka jing im bata biang ha ukres nila banle ya ki baro namar mauhi un pansyai bor yangi Filipi saw bakat lai di perlu bi hashwa bangan pengkut ngabu kajing kentu yang hilang baro ba kumgi khol di basiu spa jong blei bangin don kamen sim jong kajing sngew hun rengkat ban kajing tak biang uji sukres hangi ban kumjuru bangin but ban bangin im ya kajing im kum apostol Paul ba wat kajing kerdu kam kta yu da udan ni dan pisa msngew ubiang be ulanang bat sngew hun haladi klem jing knyum ha ka bynta ki baro uyi kandu utip ba ki jing sha shitom jong ha ka khandew ki long tang shipor usngew hun ha ka ba uyo namar uong ba ka jing ukres ka dabiang ublei unyarap pat KYRKHU yangi naka bynta ka burom jong amen. Let it go with every single dreams. I lay each one down at your feet. Every moment of my wandering never changes to what you see.
So in all things, be my life and breath. I'm one with you, my Lord, and nothing less. Where you don't move the mountains, I need you to move. Where you don't part the waters, I wish I could walk through. Where you don't give the answers, as I cry out to you, I will trust
ningkong ngapen pau ke jing sngu yo BLEI ubalapen yo engi ke nikalan bangin yo sngo bat shashkor ayu kaktian ka jong BLEI kadon ban kren nak bynta jongi ka bynta na kaktian ka jong BLEI ka bangas sngo dei bangin ye pusan lang hakani ka jon ngin kalong naka kitab jong ka rut kalanong ka baningkong kadkon ka bakhat khandai hadu ka ba afway kikentian ki ba ong kumni kumta kilalet baro arngon dat anda kilawan poi she Bethlehem dia haba kila poi she Bethlehem kasnong baro ken kala khe namar jongki bat kila ye kali kani kana umi kate kala ong haki wat khot shu yanga kana umi khot yanga kamara ken naba ubadon bor baro ulale thang yanga ngalami no kabadam dia utrai ula walampat yanga shalayeng kabasuda balipin khotpat yanga kana umi haba utrai ula saki persya yanga bat bau badan bor baro ula penjenjar yanga ngine letang kamar BLEI ki jingduwai ai bagi kentien ga sentur jonga bat ki jing pusan ki do nuot jongi ken long balap yang snobha hakamat jongi atrai amen ladangin pai nadu ki bentai ki ba kham shakat jong ka kitab jong ka rut ngin sham badan lai tli ki daw ki bal pelong ye ki ban mi no nari mowa bat ban lit pai pat Bethlehem ka daw ka baningkong ka ba pelong ye ki bikin mi na Bethlehem ban lit shari mowa ka de ka nem snio ka bala wan hab hakatakari ka ba pelong ye ka Naomi bat yo Elimelech ban lit shari mowa bat ban shong ban sa hangda ka ba ar ka jingyap no ka jong utunga jong ka Naomi u Elimelech bat ka balai ka jingyap no jong ki angut ki khun jong ka u malon bat u shilion kini kinong ki lai tuli ki daw ki ba pelong ya ka Naomi bakan no ya ka rimuap bat ban lit pai pat Bethlehem kalong kumjo na ka benta jungi baro shikatu ni em haka sukasan kapahu kapahai ka yad ladut kat shabaman klamdan ganu ga jing shate sha khum hinrei kansan ki bang nim chupoi perkhat ki wanja ka jing em ka jongi haki ying ki sam gi jungi haka em lang ga sa lang ga jongi bat hakari bat ka perthai hi baro ka wei ya ki jing thu lupa lanang pendap ladangin pai naka gospel kat bakum Matthias kalanong ka ba apu saw kadkhat ka ba saw hadu ka ba khat saw ngan yapi ba phenya puli hang tu layathu hang tu ba ki jingkhnyo jingmai ki jingyap tham bat ki baro kin ja ha kita kisni henry kita baro ki longtang ki jing sedang jong ki jing jendan ka ba khat du ka balapan pau ha kanika dukhat ka ba khat saw ka jingyathu lupa dia kanika gospel jong ka hima on yalap ha ka perthai baro ya ka banlong ka jingpla ha ki kinjaben rio baro onda kumta ken kanja kata ka bakun ya ka gospel lanang yaipin bena ha ka perthai baro lanang pen poi ya ka gospel lanang yalap ya ka tien ga jong BLEI sheki ben rio baro ka balai isaya ga lanang ka basaupo ka dukhat ka basan bat ya ka buram utrai on penpau bat ka do baro kan yo ilang ya ka nabaka shintur utrai kala keren ya kani ni em hagini kisni ki ba shisha ki yang sam ki jungi ki mat ki yakan do ki sham ya ki jing ki be yasriem nakawai kalong yang shakawai pat ki kun samla kristan ki jungi kilamat ki jing slow bha jong kani ka perthai ki yang ki sam ki jungi ki pat ki pra namar ka kya bat ki jing ba mismong thu jing mo ching ki sam ki ken thai ki la dei ya ka ban shim ya ka rai bat ban kit ya ka jingkit ka ba khia baro hala ki jong ki terpeng ki jong ki yo ki long riu kan thai ki long khun swet khun rangli namar ka jing bam shim kia nala ki jong ki rampai yang kristan ki jongi ka jingi shong kha khna khlam perkhat ek ban saja ti ja kin ki si ki bangi em nta bat ka bakhat do
ka jing terkhong ha ka jing long sim larangi phai shaki balang gi bangi dan larangi phai shaki yin ki sem ji ki para banget ki jongi ka jing terkhong ha ka jing long sim ka jia ha ki ne ki sni ki bungi emet henry hapring gi bakum gita ki jing ki bangi ni man nginam dei ban sa kut hangta namar kalat jong ga jing thau mai ka jong BLEI ka dan naka bynta kita baro ki bashanya hau ar korin san khat nyau ka ya thu engi ba u e baro badan hau kres ulang u jing thau ba mai ber kita ki baro ki barim ki la do no hakmi ki baro ki la jiang ki mai kadan kalat yang abad ya pi kadan kalat yang ikum kilong yeng Kristan bat kaldan kalat ya kari bat ka perthai baro kawai bangin yo e ka jing thau thamai larangin phai bat ladang idan ha ukres Isaya kala no ba sau phulai ga khat ka ba khat pra du khat khandai wat om gan ma shu e ki ba man shwa lamni ki barim wat prakhat hakmi ngan le ka ba thamai menta kan mi no phiram tip e ka ngan pelong ka lenti ha ka ri khlaw kan bat ki wa ha ka ri kinja kadan kalat naga bynta jong abat jong pi bangin yo e ka jing kermen ngin yo mat biang sa shisien ya ka jing sup lada ni pai show jisu kum ba pai ka naomi show bethlehem pai show jisu pi kilong yeng baro ngin yo mat e ka jing kermen naga bynta ka burong ha jong BLEI ki prolog pe i chunga ni ka por ni la poi shika bakut kini ka program jongi ngit scam bangi mat shisha ya ka KYRKHU langba kito ki sur jingduwai bat ki khu bor langkot ni ai ko BLEI pi bara ba pi la palat shisha ya ka por ka pakor jong pi pan sngap ya kini ka program to BLEI un KYRKHU ya pi pat BLEI ka jing suk un dan rangkat bat pi bat BLEI un KYRKHU ro ya kinong shim bynta baro ki bala syak sitam ban pen kre ya kini ka program BLEI un KYRKHU pi BLEI unang dan rangkat bat pi unang ai bor ai men sim pi bat pi nang la ban yang bat ban sakhi ya ka kerteng trai hakeleng setelak jong ni ka perthai to BLEI kan jing suk un dan rangkat bat ngi baro agni ka por bat ngakrapat ro pi papinang khot lem ya ki wei kiro ki mat ka KYRKHU bat nang kresha ningi ha ka jingduwai nang la ban sap riang ya ka gospel jong Jesus Christ sakaleng slaka perthai hangni ka por to ngin panwai no ya kani ka program jongi ha ka bawai no to da ai ba ka jing ai jong BLEI ko pa BLEI khon bat BLEI man sim khoi ai ba kini ki lai howe kin yai sa rangkat bat ngi rangkat bat ki men sim ki bakodor ki bamat ki jing ki jing le ki bamat ki jing khuslai ki bamat ki jing shitam bat rangkat bat ki to ki men sim ki bakodor ki beduk ki batangan bat rangkat bat ki riungai ki bayro bat ki bandan burame hakalen slak jon ka perthai nando menta shadow ki bom jukot ro amen BLEI un KYRKHU ngi baro ngin sai sempat ha next program